Kapatisi TV. Kabul, kamasin kabalas nakarpang kabakhamskem, kamstet, kamklan, batbaduna bam umpia. Ka National People's Youth Front Meghalaya State Unit haka khatpratarik urisau arajarapsan kalayo ban penko buram ya kisamla puli ka Eastern West Khasi Hills District ki belapas ba haka examen class 10 bat class 12 kum kadak ban itu kerpang ya ka jingtre shitom jongki haka puli puthi ya kani ke program penko buram la pelong ha yeng dor bar hall jong ka sinong mairang mission haka jingdon lang u working president ka NPYF Meghalaya State Unit uba bajop pingrob kum ukongsan nang taka kong Biolinda lingdo nong lan uba batskem renta thiang ki nong ilam ka NPYF na po ka district na ka Mautharashan block bat Mairang block na lor kiwei. Kadi kesni kebangi nakaliang jong ke parti nakaliang jong ke NPYF ke kwa ban itho kerpang ya ka jingtre shitam ngong jong phi ki khana puli nisngau tho ka jingya lenti ki jong phi ka jing puli ki jong phi philale ha philawan shakhamat ban nisngau dei ban nakaliang jong ke district nakaliang jong ke NPYF nakaliang jong ke NPP ni kwa ban penkop buram ya phi hakani ke sngi ban itho ya kata ka jingtre shitam ke jong phi bat ni kwa ban aiman siam ya phi bat ni tip bakani ka dei tam ka jing sedang jong kita ka milestone ke jong phi nang ni shakhamat phidang bon shim bakani ka facilitation ka bangi ni ai nakaliang ka jungi shapi hakani ka sngi kam dei kata ka destination ke jong phi lane ka sinjam ka balakut hendrai ka dei ka jing sedang jong ka milestone ke jong phi ki banang bon hadin da ka jing tre shitam ka jong phi ni sung tho piwan ra ya ka buram na ka benta ka yeng ka sem na ka benta ka school ka jong phi na ka benta ka shinong ka thau na ka benta ka dong ka than bat na next camp ka wanra ya ka buram na ka benta ka jela ka jingi borok ka wei bat ai bakani ka jing tre shitam ka jong phi kanung kot no tang hang ne henre pinang yai minot pinang yai tre shitam pinang yai mare sakata ka thong ka ba phi bo na ka benta ka jing puli ka jong phi na ka benta ka career ka jong phi na ka benta ka future ka jong phi ka jing tre shitam ka jong phi kanung kot no tang ka jing yo nong ya phi ma we shimet henre ka jing yo nong kan deiru ka yeng ka sem ka jong phi bat ka jing yo nong kan deiru wat ya ka jela ka jingi borok ka we ni don kam ya ki khana samla namar bengi snot ho ba ki samla ki kita ki lawei bat banyo ya ka lawei ka babha ni don kam ya ka menta ka babha bat banyo ya ka menta ka babha ni don kam ki khon samla ki batre shitam ki ba le minot ha ka jing pule ka jong phi ki balong discipline ha ka jing em ka jong phi banyo ya kata ka achievement ka ba phi bo na ka benta ya lade ha ba phi pule ni smot ho ba phimdan kita ki achievement ki balong medicure mo ku ba ang ten pharang lana ki ba shumalu mala pitrai ba hadu ka ni namar phidan ya ka thong ka jong phi ba ni nget scam baling ba ka jing nang yai le ba ka jong phi jing ling ba ka jing yai trai shitam ka jong phi phin poi sa ka ta ka thong ka ba phi bo na ka benta yala de ka banlong ka jing mentoy ka banlong ka jing yo nong na ka benta jong phi na ka benta ka yeng ka sam ba na ka benta ka jela ka jing hi borok ko we ni snow diaw ban yi ba po ka state ka jing mentala ka ki bon snam nim ju yo sho mo kini ki bala pendep ya kini ki civil service ki bala pass ki civil service exams ya ki ban yo long kini ki IAS officers ki IPS ki IFS kun ta ter ha ka jela ka jing mentangi lanang dunai lanang hiar nim don sho kum kita ringi kwa ni nget scam baling ba ka jing tre shitam ka jong phi ngin yo ya kita ki officer ki ban yo ban tre na ka benta ka jela ka jingi ban wan ra ka buram ka nam ban wan ra ka jing mentoy na ka benta ka jela ka jingi ba ka jela ka jingi kan yo ban kiu ban ai khuble na ka benta ka party ki jingi ka bala yo ban itho ban nget ba ka ni ka jing itho ka jong ka party ki jingi kanum kot no tang han ni kanang yai ai man siam ye phi ba phi pinang yo ban tre shitom kham ha shu ba phi pinang le ha shu ha ka jing puli ka jong phi
ngai khublei ru kham tam na ka banta ki kmi ki pa ki balayo ban ai man sim ki khun ki jong phi nga tip ba nga net scam baling ba ka jing kersan ke jong phi ki khun ki jong phi ki num la ban yat marwei ha ka jing puli ki jong ki klem ka jing kersan ke jong phi ban nga ai man sim mi phi ki kmi ki pa ro kum jo ban nang yai ai man sim ki khun ki jong phi ba ki nang le ha shu shu ba ki nang tri shi tom shu shu nang ai ki ta ka por ka ba biang tam na ka banta jong ki ba ki pelet jing mut ha ka jing puli ki jong ki ba ki nang la ban pen long discipline ye la de kumno bikin nang la ban tre shitom ban tre khamha ka jing puli ki jungki khanang bikin nang la ban kiu na we usnam sha we pat usnam ka jing ai man sim ka jong phi ki kmi ki pa kan long ka bor nang ka banta ki khun ki jong phi kan long ka jing im na ka banta ki khun ki jong phi bakiru ki nang la ban yo bor bikin nang tre shitom ban nga ai khublei ru na ka banta ka jing len la de ka jong phi kum ki kmi ki pa ban tre shitom ban ai ya kata ka jing puli ka ba bahatam ka ba pakatam na ka benta ki khon ki jong phi nga ngets khem baling ba kata ka sacrifice ka ba phi phila ai na ka benta ki khon ki jong phi kan nang ai bor ki khon ki jong phi be kinang le bha ha ka jing puli ki jong ki pat ha ka ni ka por nga yeng ru hang ne ha ka ni ka por ka ba menta ban ai khuble ru na ka benta ki nong hikai na ka benta ki school ki balayo ban ai ka ka jing shakri ki jong ki na ka benta jong phi ki khna school ba kila nang la ban nang kiu shaprang na ka we ka snam saka we pat kani ka jing kiu ka jong phi ka dei ka jing 3 minute lang jong ki kmi ki pa jong ki school ba na next camp ba kani ka jing 3 minute lang ka jong phi lang baro kanang ai bor ki khun ki jong ni ba kinang le bha ba kinang kiu ha ka jing puli ki jong phi ngai ku play ye phi baro ki khana samla ki bangin sayo ban pen ko bor bangin sayo ban pen ban ithu ye ka jing 3 shitam ki jong phi ha kani ka sngi ngai ba kani ka sngi kum ba ka long ka sngi ka ba kerpang na ka benta jong ni kan long ru ka sngi ka ba kerpam na ka benta jong phi ki khon samla bat kan ai man sim shu shu ye phi nang ni shakhamat ba phi nang la ban le bha ha ka jing puli ki jong phi ni kum ka party kum ka NPYF balai ni penlong kum ye kini ki jing sam khusnam bangin ithu kerpang ya kata ka jing trish tom jong phi ki khon samla omdei bangile tanghang ne hapo ka Eastern West Council District andai kadi ka district ka bakhadu ka bangile andai ngadap le haman ki district jong kane ka jala ka bi ke jongi kum ka party ngisno ba ngimdei bangin chumi shakmat tangha ka por election kata kadi ka thong jong ka NPYF bat ka party NPP ni thai baro ni jio ni ba bon ki political party bon ki youtubers ki mo ki bon ki mi ba tang hapo shwa ki election reni kum ka political party wala ngialam ya ka sarkar hakani ka jala ka be jongiru ni snodai ba kum ki party workers ni de banya jan banya eat but ki nong shong shnong jongi constituency ba phero khnang ba ngenma bangin yarap yaki om tang bangin syukular haki por election hendrai da kajing dam jongi party workers haman ki block haman ki district ngathrai ki bon ki patba nong shong shnong ki badan ni kana ka jing jinjar ka jing sham ka jongi kila ban mi shakine ki nong kit kam joka NPYF ne joka NPWF ne joka state ro barok way bakin petsnoi ki jing jinjar jongi te dai nak tak takada hakata ka nongrim ba nakaliang jongi kum ka party ni pelong ye ne ka program ban itu kerpang ya ki khon samla ki bala pas ba ha kini ki exams ki prepare ki jongki hawat kamde ka besok ka jingat lenti jongpi ngap ye ki marks ngasgo bar marba ngaya la dia ka jingat lenti la jong mensyua ke port school ru ngade average student akabang ayo be ki 60 65 kum to andre ngasngap iki mas ngasotu ba ka jingtresh tom jong phi ka ba pio ye ki mas ki ba he ka to kum ki khon samla ngi de ban sotu bangi im hakane ka ri India ka bangi ong ka democratic country ka bang ayo i kum khon samla jong ka jela ka bi ka jong i ka long ba ngathrai baro ma phi adan ki mobile phi dan ki internet ka bang ima ka bangi teng i pa ki YouTube channels nyo i badon teng ki yosno ye kano no khobor ling ba ka YouTube kila yang nyo i kitu ki khobor teng yo i bodan manong komen kam balik kumta kampat investigate kampat wara ka jing shashman hendai ki ong ba kinget ya ka YouTube kinget ya ka social media
Kita ki komen ki ong de ban mi no kum ki Gen Z hapo Nepal ban le ban perkulmar. Andre ngaong pi ngiri ban kelmau kum kari India ki jongi. Ngiri ban follow yo Mahatma Gandhi kata ka bagi ong ka ahimsa. The belief in non-violence. Ni job ya ke British. Ni job ki dole dai da ka bangi ya le da ka bom yo umsna. Tengi pet anta pet mapi research mapi kini kiri kibal ni Gen Z ban perkumar hatu kidan jingsuk no yang hadu mentah ni pet mengi keleng saudong kene ka pasaraun kiba kier ya kene ka ri India ka jongi nadu ka Nepal hadu mentah kamdon ka jingsong suk pipet ka Bangladesh ka Kulumar man kasi hadu mentah kamdon ka jingsong suk pipet ka Myanmar kalawan yang ka dictatorship hangtu handai ni kum ka ri India ni darbok bangidang don hapo kene ka demokrasi ban ngatrai mapi barok pi de Gen Z kiba mentah rawat pide iba dalam kamtam bagi bar kongsan tam ban kentiu ya kari ba kacat ban de hundrai pide ban kentiu da kajing tristom om da kajing penkulmar om da jing mustam de pide ban kentiu da kajing ajing mut yang ni ki ramba ne ki samla ki badan haki political parties ba per haki NGOs ba per kumno banyak trai ringkat da kajing ya teli ngasosi teng-teng bangin yo iba ka jela ka jongi teng-teng kalabun pala kajing ya pat ya pra ngatarai ladai kapor ba nginya teli teng-teng tang nak bentah ka jing so fair party nyapat ko kum kajat benriu kanya ka dik igai ka ba sosi ngatarai ba kajat benriu re ngidai ban bu ahmad kata ka dik ba kentu ya pigi kon samla hakane ka step ka mentah batshwa banum kwa ban kran bun ngakwa ban penpau shpi ki kon samla bah ka jing em mentah punya cakmat nang ne ya kajing nyat lendi jong pi syakiwai pat kisin jam pide ban kenmau ba ya ka ei ka papilet ka baningkong hakaktin parang ki ong pide ban petshwa ya ka ei ka ba pidon ya ka passion ya ka ei papilet ya kajing sultanat ha ka ei ka feel papilet pikwa ban long doctor pikwa ban long IS pikwa ban long businessman pikwa ban long kanu pide ban petshwa ba ya ka ei ka ba pi sultanat ka mensim jong pi ka ba pi sultanat ka passion ka jong pi pide ban le ya kata bat kabaan kadai ka courage kadai kata ka jing shlur ka jongpi ba pnya chakmat namar balai kram ka jing shlur pinumla pnya chakmat kata kadai ka jing kentu jonga ku working president jongka NPYF ya pi baro ki kon samla ba pnya chakmat da ka courage bat kabalai kadai ka humility ka jing leret kajing leret kajong pi token mau ba kan penpoi pi syaki clear jong kajing job hakoi kesni bat nganget ba pidei balong ki ba kongu namanta naki kimi pa naki noi kai bat na kumju naki leaders of pair ba pinya day kita ki noyalam ki ban sami nakamanta kaneka jala ka bi jongi ka ri meghalaya ka jongi haki sinyam ki banangwan te tang kini kentien sai sin nga ket bok ket yang ya pi baro ki khon samla ki balaya pas ba bat nganget ba kidang bun kiwi ru ki ba kham shimla ban apply ling ba katu ka platform ka ba ka NPYF ka plat nganget ba da kajing advertise ke jongi ba da kajing trash tom lang jong baro hakis nam ki benangwan nginang yo bun chuchu kine ki program kum kine ki bangi itu kerpang ya ki samla ki ba trash tom hapo ka ne ka jala ka bi ka jongi kadang kentin ka baong ba ka jinjob in ki briu kam juji atang simil no success happen just and overnight ni ye ki ro crowd jong perthai ki company ki ba he ta Tesla company jong Elon Musk briu spa tam ka perthai ka simpori khat khandai snap ban yo ia kata ka jingjok ka basisya bakan long kumni kum bakan long mentah pi kum kena school ngasupo ha kat lu kalong ka bat ye ia pi kamlong ka besuk ba pin yo ia kani ka jing itu ka jongi ha kani ka sni pi na kalen jok ka NPYF kalong bat ai sim bangidon hasan da jong pi bat ngien hadin jong pi bat ai kajing kersan
But I kejing itu banang ni kan sedang kejing jok jompi tak hadu ba pindah boy syaki clear jok kanam hakawai sni APJ Abdul Kalam Presiden jongka ri India ba crowd jungi bomdon shoot kini sla jungi kendau pen mau ini bahabang yui kanu kejing jok haunu bri haunu no bri ni kanu ke bri ingin persyangte ban sungtu ia kata kejing ka baki kiman ia kan tiai ka baki ki syak sitom kat hadu bakin yo kata kejing jok ngaru hakani ke por masungtu biang ba pinyo ia kini kejing itu ia kini ke award hakani ke seni ka bolong kejing sedang jok kejing jok jompi kamdai ke besuk ipi pihak pengit penyong pihak pitiak dan sedang pihak pensitom ia di bapi salah ban boy hadu kani ke seni ba pinyo ia kini kejing itu kumbang ngaong meni ba kejing jok ini kam jia tang simit nga kentu ba nga kerpat ipi bahaga lentiat ke jongi ni dan kami kejing Aisyah klaim kejing Aisyah ngimla ban boy ke thong dan sibun ba kibriu ki badan kesap ketalen haki jinpule ki ba pair ki balong deserve ki badai hok balong kiro kraw ada tak nama ba kim ya ini kata kesap ka bakidon kesap eno ban harjaka ba kin kalalong kejing kerhui ki waipan ngimyo ai isu na kita di piro komti students ki badon hagani kapor ki ban sashim ni ka award nang de sekman makin pois ka thong pidan kam bandon kejing Aisyah bat kejing ni lada pidan tang kejing Aisyah klaim kejing ni taru kampoi sya kejing jom bapinyo e kanu ka sukses haga career ka jompi dan kam man Aisyah da kisnem kikan mau yung ding habang itong yung nunu din so hindi bang itong menta hadin si panay niyo kahit so no tau din udon la kajong kapo pimla ngimla ban penlong yung tau din baon seso jubor di nakata daw pihak ban ini hakan yung trestom jong pi tak hadu ba pindah boy sa kata thong jong kejing jong bat ha kata kejing lenti hateng ngin sya rem ngin sya ngin don be kejing fail ha kejing em kejuni hanre ki juang bau breu bejok ha ka perthai ndai tau breu ubomju sya rem ubomju fail handai kita ki breu wa ha ki fail kim op mo ba bejok ni fail kong ki breu hanre ngim kim op ngani tu kana IP ngaru ngalayo awat sisin ngawan school nanti na mau shoot 1 kilometer mesyam padan kali ngayak dah kejat man ke sini teng-teng ngepoi school ndala awai break latihat live period ngayak na sadin ngasarung ha school kakot romamdon teng-teng nasipan keliang lagi beriu kata dokor undai tang mangawo kumtar bun kibayamat kumtar hari ngadon kejikut jumur ke beskem na krekot unduna ya kalai sau hak bening kong ngasdang lai kenta hadin sau hak bakhadu ngapoi hadu nyok pra kenta sisni dan pramut sipara habi bala ya baik dan mengkersan ini ngilong self support hadu banget berpuli teologi dan tena po aja RTS ngalong self support tehenrai habang idon kejing ini rekat kejing Aisyah ngadon kejing amnut manado pedang kena basisin kesinga kwa long nong yalam kamdai ke besuk haba pisupet kumni tenre niyo pat ikathong ladang idon tang ke decision kampak menra kejing jok ladang idon tang kejing kwa ke desire kataru empat long ngire bandon ke determination pisurai piklemle mentoy pisukwa pimaine mentoy sisin badan ke determination ke jingkut jimut ke beskan long kat balong la kelenti ke bae tur syapra kumba ong ke tin only the tough can make to the top nga I see me pi but na pen mau no success
will happen just and overnight. Pikwa pan pois ka thong. Nai ai dau will no. Don't complain. Mga hi hap ke kli ke jing im jonga. Kiwei kim sula ban ai ta ke jing kersan mei pa ki perlok ki perjual pat su ai mesin. Hari pan pois ka thong ti ke dei be ke determination ke jing kot jumut ke baskan. Kabadon hap po jeng. Tang kini dikin na ai mesin mi pi baro ba na sungu si saya ke NPYF jungi ke jing lam jong kini kita nyalam ki jungi ma wailan sarba job ba ki ai ke jing kersan ba ke jing itu ke jing ai mesin ke jing i jingai kani sya kalong ko bor ban kersan ban ai mesin ni para sangla. Reels qua ya các tiên là dòng pin đâm cam ya cả ba căn kiêu các tiên khasi các tiên là dòng ai cần rồi cần pa balai phi ong gate habangi don la ka jong ka kan tiên khasi kherdop lani phalor beli lani khang ya ka tu ka phalor ni ju ya ong saka weipan kakten khasi kam ju ong ban ya kiw yau up hinrangi kiw yau thep tu da yakan mau kendit ho lapan mi da ka pati CTV na ka benta ka jingman toy upat ba